Ngi bdang song bhai pi baro iwi pi iwi shakan ka channel jongi but kham tam e ngi ai ke jing khublei ka bakar pang ya baro ki subscribers ki bla ajing rshan ye ka channel ka jongi te hakan ka video menta in pas ngau shapi ya ka jing thu khana ka balengkot bat bas ngau tanat shapang uwei Nongking Lieng bat u engineer Hisien ladan uwei u engineer u baru spa bha u badang le jingo ya ka wei kishnong red shanong kendong Pat ka plan jungu ka long bon seng ka wei ka kharkhana ha ka takashnong Henry kat bau dang ya lenti la jareng khat bau la poi ha ka takalenti badan ka wa ka bahe bah kat ba sha siliang kata ka wa pat kadan kata kashnong ka bau mut banlet barakum kata ka por utau engineer ula dom ka buit ka start namar kamdan kanu ru kalat kalenti bau unla banya lengba kata ka wa Henry tang banjet hapdeng kini ki arteli kabaning kong kalong ba ula ban poi sya kata kasnong da ka bayad da ka kali na ka surok Henry kan simpor ye ula kumno san na ni nrio kanta ban poi lani ula ban poi sya kata kasnong tang ha ka siteng kata da ka basyong ha kata ka lieng badan utau Nongking Lieng te khnang bandengka ya la ka por utau engineer ula raino ban syong da kata ka lieng red Hakaba hakata ka Lieng dan tang mauhi rengkat bat utau Nongking Lieng. Bat kat baki dang ya syongkai hakata ka Lieng. Kum sa sipang utau engineer ula kali ya utau Nongking Lieng. Metep me thuhi mano basyong hakaling jong me. Bat utau Nongking Lieng ula jubab. MP sir kumno ngani thu epi. Utau engineer ula ong. Kumno memju pej memju puli kot khubor se. Man la kapor kador jonga kami ka paubet ha ka kot khubor Henry utau Nongking Lieng la jubab maap yang asar ngamnang ban tho ban puli namar nadu bangadang red ipa im dan syu kumta ngam yo lat watang manage school batang ban im ban yo ba miladi bat haying hasam ngalahap ban trebet dakani ka kam King Lieng hadu menta Henry hadien bau tau engineer ula yos ngau ya kan ula kren benyo tau Nongking Lieng ula ong Hakum kini ka juk start mentaru metang ban tho ban puliru memnang kan mentoi badan jingmot ayu ka jingim jong me habayos ngau kini kentien utau Nongking Lieng ula pendam noi la ka kli syapo rengkat ke jing ngau ram hadien ka tukan ni por utau engineer ula ong yo tau Nongking Lieng pet ya kita ki khendau ki jaka ki bamio I menta satang kandungan sasna ka wei ka kharkhana umso ka bahe bah Hakaba kitugi umso ki bamiyo I badi syasar kindai nakani ka karkhana jonga Henry utau Nongking Lieng umsim las ngotho ya ke ei ka bau tau engineer ula ong kum tau la kelibang sir ki karkhana umso ki belong kumno mo kita Henry utau engineer ulas dang ban sngo shrai bat sngo bitar yo tau Nongking Lieng memtip kitugi umso ki bamiyo I badi syasar kindai nakani ka karkhana jonga na milet syastor ken mentip mensyam shibun kum kini kumso Henry utau Nongking Lieng lo juba sir kumno ngantip ni yo I ya kita ki umso bat ngampat jupoi sor hiru namar nga nadu dang rit nga syong nga sabet tanga kasnong lajong bat utau engineer ular ke benyu da ka baong lakan ni la heru mem julet syastor mem tip kai ka baja ka balong syasor chesh kan mentoi badan jingmot ayu ka jingim jong me Habayos ngawi kini utau Nongking Lieng ulas dang ban ngau ba imat kam dan jingmot ai shisha ka jingim jungu bat namar bola perkhat la sngo diau than syapang ka jingim bam sngo dan jingmot jungu ula klet bat uklam ple jingmot shu hakaban king ya ka Lieng ru komta ka Lieng jungu kala kum lombop ya umau he bat ha kata ka por las dang ban rung ha kata ka Lieng namar bakalapat bat ka Lieng kelas dang ban ngamru syapo bat namar bakawa ka he kumta kadang jinga ya ki ban poi syas la khendau barakum kata ka por utau engineer ula shapting shikat dai e namar bau ting yo yap bat hakum kata ka klip mat utau Nongking Lieng ula tip syai ba dan lat dan tishu dakum wai pat Henry tang ban jingi bat haswa ba umut ban ngam ha ula keli ya utau engineer sir ban jingi te ngatharai pinang em Henry utau engineer ula jubab balai me keli yang akum ta
ngam nang panjingi namar ngam paju jingi menu ru Henry utau Nongking Lieng ulas dang man pu sam rakhe baru laong ish sa pitang banjingi ru phim nang kan man toy ba dan jing mot ayu ga jing im jong pi habayos ngau kini utau engineer los ngau tho ila ka jong jing bakla bat ulapan map na utau Nongking Lieng dang baong sngob ha map yanga ngala bakla ngan ai lot kat ka bapipan tang bas sngob ha se pelaj im yanga bat utau Nongking Lieng loong sir wat khuslai nganang wat tang banjingi Henry wat ban pelaj im yaki weru ngala pidan kam tang ban bat scam yanga bat utau Nongking Lieng ulalaj im tang yaladi Henry ulalaru ban pelaj im yauta u engineer te paralok lingba kani ka khana ka balengkot ngila ban sngow tho ba dalai ru haka jing im jongi ngim de ban nyo ben ni kren ben ni sngow kraw ki wei ki ba hapo ban yangi namar ngimla ban tip ba komno lano bat hangno ngila bandan kam ya ka jingarap jong ki wei pat